Ti perlok hang neng ni pe iya ni gawai kan notice keje kop khwai khabam kalop niai da ka friendly group jaka kalong ha maurang lang viewpoint kaduru ka tourist mai ka brang supli ha ni ki knes nem ki bala leino ti kan ka jaka ngan thai pia tip lada phila jupoi ha ni ki jaka kalenti belai na mokrwat shalai junrai dan ben khwai hadu southly kipung ka tarik ban khwai kalong ha ka ar photrik bena bisho ar hajar ar poar bat kapor ban khwai kalong nadu khandai bijim step hadu kalai biji no phaisi ka dor jeng tiket khwai kalong sospa shirwang we khwai ki price kan kisni kilong ne baning kong silak uba ar 10000 uba lai 10000 uba sau 10000 uba san 10000 ban riu 10000 uba nyau lai 1000 uba phra khat spa na lor kini ki price ki balak dewa neng ndan ru sak constellation price we hadu lai pho kini omar 6000 tingka we nong job hak tiga singi kan don ru ka lukidro hanrei hangne ompat tho tikna lakin ai da ka kali lane da ka pisa hagani ka notice kat kum ga jing thong ne la chu tho bai kan don hak tiga singi kan don ru ka lukidro ki kan don ki long ne ka por ban rung sha kapung kalong bai tha ka khat natrik blebispo ar hajar ar por ka bhabru haksni balai hakapor kumba sauji jamit MTEP dokha thamai sauguntal tam ha ka khatlai trik blebispo ar hajar ar por hakapor men step en shimjing tho ya baro ki je dokha laino kasir prakap omsha ban sajimbam kat bom padai kapor khwai tina kabenta yang phiki perlok rawon ki bakwa ban tip khamne phila ban phone hi dala de hagini ki number ki bala phi hagani ka notice ti khule shiboni phiki rawon nga feedback ki yang mapinang ki nang job si khule shibon